Parari beiyat jonga ka ajing kemen ka bakraw yang bane kendo bat pi lengba ka man ki bat ban yo jing kai na pi ban tip shapang ki jing job jong ki brio jong kari jongi shisha kalong ka jingja ka bapen hun yanga kat bang idang sam jing mot iwei pat kat bang idang krane ka man ki bat jongi ngim shim las ngotho bakane program kladep shispa arpsan teli benta menta gasngi kade ka benta ka ba shispa arpuhun reo jongane ka program bat kane gasngi ka kitru katto kane ka jingmot ka bakerpang menta gasngi kade ka lungkho sngi kha jingki arngut ki reu kraw ka ri India nga kran chapang u shahid Bhagat Singh bat ka lata didi ke be jengi paralog u martyr bayai em hangi u Bhagat Singh u de ka telong jong ka jing ai men siem jong iwei pe iwei inong India kham tam e ki samla ka ri jengi ka jing bam tiang kalarung jilio ha ka jing long jong u shuwa ban rong shakajaka sdien phasi naga banta gari u Bhagat Singh ulatho ek shithi shiki phareng haka ulong bokwa ban shakhen kum u koidi jongatma rengkat bat ki paralog jong u kumtau lo kerpat badai ban shimno ek jingim jongki om dak ba phasi ndrai dak ba siat bet kane ka yeng kum ka jing penshisha ya ka jing shlor bamla ban penrem jong u Bhagat Singh ulalong ubasngokhya shiboni ki jing janjar jongki brio bat ujuwan shakmat banyarap yaki nga ai ka buram ka bakraw yau shahid Bhagat Singh paralog mentak sngiru kadai ka lengkho sngi kha jongka Lata Mangeshkar uno ubadan ka jing sngotanat eka lariti bat ka jing rwai jong ka ri India umla klem da shakta ka jing rwai jongka kide pen khi shisha ki sur jing rwai jongka ki pen pau ya baro ka bapen khi ek jing sngo bejilio tam jong ubrio ki jing rwai idri ki bakal rwai ki pen shlur ki brio ki babon kale samru ya ka jing edai ka bajan bat ka lariti jong ka ri India nga ai ka jing buram na do ka donot jonga ya ka Lata didi paralog na pedang ki reu kraw ki bala ai mensiem ya ka Lata didi de Veer Savarkar ya uba kala khot ye tatya kala ai ka sur basngotanat jongka shaki babon ki jingrwai ki ba ulathau ka jinge dei jong jing iet ka bangale sam bat ka Lata didi kala ne askem klempep ka jupha rakhi yanga man lagasnem ngadang kan mau hadu menta badai u reu paunam jong ka Marathi Sugam Sangeet u Sudhir Phatke u bala penithu nengkong yanga shakalata hakata kapor ngale tho haka hadu katno nga iet ek jingrwai Jyoti Kalash Chalke balathau du Sudhir bat balarwai daka paralog nga khot ngobhai phi banedan bentalang bat nga ban sngap ekaniru kumjo ज्योति कलश छलके ज्योति कलश छलके ज्योति कलश छलके ज्योति कलश छलके वे गुलाबी लाल सुनहरे रंग दल बादल के ज्योति कलश छलके parari ba iet jonga hagane ka por jonga Navratri ngimane ya ka Shakti ya ka bor kanthai bakanjablei ngirakhe ya ka jingkhlan jongki kanthai nadu ka kam khai hadu ki jingela kai nadu ka pule puthi hadu ka science haman la kiliang ki kon kanthai jongka India ki bo ya la ka jong kadak menta kidang job iki jing e ki ba menshwa la juperkhat bakim la ban mudur ladang keli phi hato phila ban sa padang keduriau hadu prabanai lenter hato phila ban let jinglet ka ba sanpho 1000 kilometer da kaliang ka baya tang da ka bor jong kal air bat ka taru haba ka jinglong ka sun baneng ha keduriau kala ban kala air yong ha ka nugo ka khlemat shwa ban le ya kum kane ka kam ki ba bon nangi ngin prakhat shi 1000 sien ndrei arngot ki officer ki ba shlur jong ka Indian Navy ki la pendap thek ya kane hagapor jong ka Navika Sagar Parikrama ki la peni ka jingmot ba shisha jong ka jingshlur bat ka jingkot jingmot ka baskem menta gasngi ngakwa ban peni tho ikinong sngap jong ka man ki bat yakini ki arngot ki officer ki ba shlur
Kawai kedai ke Lieutenant Commander Dilna, bat kawai pat kedai ke Lieutenant Commander Rupa. Baru arngut kelekran bat nga lengbaga phone. Ngala ai kublai yaki. Ngalayok benekran bat ke Lieutenant Commander Dilna, bat ke Lieutenant Commander Rupa, kiblai don lang ha kejuk kejaka. Ngalaong namaskaram bat vanakam yaki baru arngut. Makiru kila ai kublai yanga. Ngalaong bagi pat ba jongkari, kin sngutanat bantip syapang jongki baru arngut. Ngalapha bagi nyatu kendiat syapang jongki. Ka Lieutenant Commander Dilna kalitu bakadai naka logistics kada jongka kenhun sipai Duriau jongka India. Kalitu belatung yaka haga Navy haga senam arhajar khatsau. Kadai na Kozhikode ha Kerala. Ukpa jongka ula syakri haga kam sipai Army, ka keme jongka kadai ke bakmi yaki kam hayeng, ukurim jongka udai officer haga Indian Navy, bat ke basipara bat ka katrai bat ke NCC. Ka Lieutenant Commander Rupa kalitu bagalarung syaga Naval Armament Inspection Kada jongka Navy haga senam arhajar khatnyo. Ukpa jongka udai na Tamil Nadu, bat ka keme jongka kadai na Pondicherry. Ukpa jongka ula syakri haga tanat sipai sun, haga jing shisha ula long ke jing ai mensiam ke bakrau tam yaka bandrung syaka tanat yadari. Ka keme jongka kalong ka bakmi iki kam hayeng. Ngaloong bangga kwa bani asngau naki syapang ke jing syam jongki haga ne ke jing let jongki keleng kejaka. Kajat benriu ke terang bantip syapang kata. Kati kena bha, bakam syam lalong ke kam ke basok, ban ngaloong balik se kele kendo shibun ke jing e, bat kilahap ban job ya ke jing e ki bakrau. Ka Lieutenant Commander Dilna kaletu bahaga jing em teng-teng ki yo ya ka wei kum kata kalat ke bapen kala shisha ki baro naga benta jongki. Naga benta jongki kani ke jing let keleng ke Duriau kalalong thek kum kata kalat kabala ai haki dak sipai Duriau jonggeri India bat ke sarkar India. Hakata ke jing let kilayat kumba 10,000 sanspa kilometer. Kilami na Goa haka arterek Urisau arhajar arpusau, bat kilawan pai haka arpukandai terek ujemang arhajar arpusan. Ban pendap kata ke jing let kala shimpore ki arspa laipu prasngi. Bat hakita ki arspa laipu prasngi kila dan tang maki arngot hakata kaliang. Ka Lieutenant Commander Dilna kala ong syuk bana ka benta ka ne ke jing let. Kila yo jing ikai hado laisnem ya ki baro na do ke jing penyat liang, hado ke jing penyat ki tiar ya keren, bat ki tiar ha ki jing ja bekerke, ke jing ikai ban ngam bat ban penyat ya kano ka jat jing ja bekerke ha kaliang. Kentup iki jing ja bekerke ha kaliang ka kot kakhya. Ka Indian Navy kalapan biang yaki di ke jing ikai baro. Ha kene ke jing let kapor ka basakan mautam kalalong ha kapor bagi penher ya ka lama India ha Point Nemo. Ka Point Nemo ka dikejaka ka bakenja bat jengai tam ha ka prothei. Ubreu uba jantam syakata kejaka udan ha ke International Space Station. Bat kilalong kinong India ki banengkong kinong Asia ki banengkong bat kibreu ki banengkong ha ka prothei ban poi syakata kejaka da kaliang. Kata kalong ke ke basngu sarong hado kata yaki. Ngala ai kublai biang. Ngala keli la ke parlok jongka kamkwa banong ka Lieutenant Commander Rupa kalong baga jingdon jengki brio ke beliat saudong ya ke perthai de kaliang ka khamduna shibun bani ki brio ke balapoi sya ulum Everest. Haga jing shisha ka jingdon jengki brio ke balale ya ke jinglet keleng marway de kaliang kalong ka beduna wat bani ki brio ke balalet sya hau. Ngalong bana ke benta kum gani ke jinglet ke bajenjar. Shibun jong ke jingit relang kalong ke badan kam. Bana kaliang jongki kalalong tang maki arngut ke officer. Ngala keli kumno ki penyat ya kita baro. Ka Lieutenant Commander Rupa kalong bana ke benta ke jinglet ke bakum kata. Kilahap bani trelang man kapor. Kumbala kedau ka Lieutenant Commander Dilna ban penurlong ya kani de tang maki arngut hakaliang. Kilahap ban syem ki kam ki babon. Nong maromot liang, nong penyat engine, nong shna liang, nong yarap hakakot kakya, nong shed, nong penkhoj, nong jengi, nong nya liang, baro kidai bani trelang. Bat kani kalalong kabala namar ke jinghikai ke babnya, bat ke jingkersan kabala ai da ke Indian Navy. Kalong bahaga jing shisha kile nya liang lang la sausnem.
kum ta ki tip bhai ke jinglong babha bat jing telot jong iwei pat. Dei na kata kadau bagi juong bah ka lieng jong ki kadan ka wei ke tiar ka bam judo bat kata kadai ka jing trailang jong ki. Ngalakali bahaba ka sun beneng ka kelas niu namar bagaduriau kalong kum kata ka perthai ha ka ba ngimla bantip lupai ke jinglong ka sun beneng. Kumno kilale ya kum kini ki jingja. Ka Lieutenant Commander Rupa kalong bagi kendo bon ki jing ki basniu ha ka por jong ni ki jinglet. Kamtam ha ka Southern Ocean ka jinglong ka sun beneng kalong basniu bha. Kilhap bani kendo ya lightly ki eryong ki bakrau. Ka lieng jong ki ka jrong tang khatnyo mitar bat ka pengkyang tang san mitar. Teng ki jingat pelung ki kiau kam jrong bani ka yeng ka balai mala. Kilamat ka jing shit ka bajur bat ka jing kriat ka bajur ha ka jing let jong ki. Ha Antarctica kat baki dang yat ka takalieng. Kilamat ka jing kriat ka ba 10 degree Celsius. Rengkat bat kal air ka ba kendai po kilometer ha ka shikenta. Banyadai la dia na ka jing kriat. Ki jupong de ki jan ki ba henriau ne hnyo sertap. Kila pendap ka jing let jong barok ka Southern Ocean ha kini ki hnyo sertap. Teng ki jupenan kam da ka gas stove ban pensaat ki kiti jongki. Bat ki dan ki jingja ba om dan leer satya. Kilahap ban penhiar ki sel jongki baro bat ban syuyat bet. Hakum kini ki kep la tunjuk shisha ya ke jing yai sha jongki. Ngaloong bagi breu ken sngo lengok shisha ban yo sngo bagi kun ken thai jong ka ri jongi ki sha ya kum kini ki jing e. Hakane ki jing let keleng kila sange ru hakiri baper. Ngalakali ke jing syam jong ki hangta. Habaki breu ki yoi ya arngot ki kun kentai gari India. Kila day bandan bon ki jing perkat ha ke jing mut jong ki. Ka Lieutenant Commander Dilna kalaong bakalong ke jing syam ka basngo tenat. Hakini ki prabanai kila sange ha ki South li ki jaka. Ha Australia, New Zealand, Port Stanley bat South Africa. Ngalakali bah ha ke jing ken kelum katno por kisa ha ka wei ke jaka. Ka Lieutenant Commander Dilna kalayatho bakilasa khat sausngi hakawai ke jaka. Ngaloong biang khat sausngi hakawai ke jaka. Ka Lieutenant Commander Dilna kalayatho bakili yaki nong India hamman laki kendong jong keperthai. Bakilong kiba trish tom bha, kiba sngo skem bha, bat kiba penlong yaki India ban sngo sarong. Kila sngo kumba ka jingjob jong kita ka dairu ka jingjob jong kini ki arngut. Hangno bakilet ki yo ya ka jingsyam ki bakerpang. Kum kanuksa, ha Australia. Uspika jong darbar Western Australian Parliament ulakhot yaki, bat ula penslur shibon yaki. Kalalong barabor kum kata ka jingja ka ba ay mensiam, bat kila sngo sarong shibon. Haba kila let New Zealand, ki breo badai ki Maori, kila pediang subha yaki, bat kila peniya ka jingburam ka bakraw, ya ka lariti ke India. Kadan sakaway ka mat ka bakongsan, ka Port Stanley, kalong ka dolan nong ka bajingay bha, hajan ka South America. Kabadan tang lai hajar sans paangot kinong shnong. Henry hangta kili iya ka way ka India barit. Kabadan saw pusangot kinong India, kibalale yaki kum ki bahayeng, bat kibala penlong yaki ban sngo kum bakidon halayeng. Ngalakali ka eka kubor ka ba maki baro ki kwa ban ay, syaki kun kentay jong ka rijongi. Hakaba ki taru ki angnot ban le, yaka eka ba pala. Ka Lieutenant Commander Rupa kalaong balengba jonga, ka kwa banong balada uno trei da kajing ay tilot bat ka doonot, omdon ka hagan ka perthai ka bamla banlong. Compare, nakano ka jaka bagi wan, ne nakano ka jaka balakaya ki. Kalong ka jingkwa jong ki bagi samla bat ki kenthai jong kari India, bakin angnot ka bakraw. Bat ki porban wan, babarok ki kena kenthai, bat ki kenthai kene shim benta, haka kamya dari, ka sports bat ka adventure, ka bapenlong ya ka rijongi bakan sngaw sarong. Ngaloong ya ka Dilna bat ka Rupa, baga jing snap yaki ka pendap yanga da ka jing sngaw kumen, bat ka jing sngungu ka bakraw, ya ka jing shlur ka bakilapan pau. Nga ay kublay shibun yaki baro arngot. Hoj, ka jing trish tom jongki, ka jing job jongki, bat ki jing kiyo prang jongki, ken ay mensiam yaki samla, bat ki samla kantay jong ka rijongi. Ngala kentu bagi nang penhere ka lama lairong kari syajrong hagi jing persang jongki hakalawe. Pat bagi don ya jing kerku kerdo nakaliang jonga. Paralog,
Kita masa bat ki jingle kemen jongi ki penim ya ke mensiem jong kala riti ke India. Ka chat puja kadai ka wei na kum gini ki jingle kemen bakentang ke bawan hadian ka Diwali. Kani ki jingle kemen ke bakrau ke bala IT sya ke blaisngi kalong ke bakerpang bha. Ha ka por chat ngi IT ya ka argya ha ka sngi ke basep bat ngi mane da ke jing IT lot. Ya ka chat la rakhe amtang ha ki benta baper jong ka rijongi. Mereka peniru ke jing internet jongka hakeleng ke perthai. Menta kala kelalong ke jing kemen ke bas shisha jongka perthai. Paralog ngasngo kemen shibun bani sam pat pi bag sarkar India ru kadang le ke jing persang ke bag kongsan ha ke baide bag ke chat puja. Ke sarkar India kadang trei ban pendrung ya ke chat Maha Parva ha ke thop jong ke UNESCO ha ke Intangible Cultural Heritage List. Sisin bala pendrung ya ka chat puja ha ka thop jong ka UNESCO. Ki brio na man laki kendong jong ka perthai ki niok ban mat ka jingkrau bat ka jinglong ba kenja beneng jong ka. Paralog la ka to kane por menchwa na mar ka jing persang ka ba kum kane. Jong ka sarkar India ya ka Durga Puja ha Kolkata ru la pendrung ha ka thop jong ka UNESCO jong ka Intangible Cultural Heritage. Da ka ba ai ki jingla niam jongi kum kane ka jing itho ha ka perthai. Ka perthai kan setip syapang jongki, kan sesngotho yaki, bat kan seyok jing penslur, bani shim benta haki. Paralog, ka artarik urisau kadega Gandhi Jayanti. Mahatma Gandhi ujuban, badai bani shim benta ya ka Swadeshi, bat ka khadi kalong ka bakong santam na pedang gini. Kabasngosi kalong bahadian ke jinglat luot, ka jing itanat jong ka khadi kala nang ja no kato kat ni. Henry hakini ki khatwe snem balalet no ka jings ngo tanat jong jat benreo ka khadi kala nang roi shibun. Hakini ki snem badang shen ka jingde ki mar khadi kala ki ustat bha. Nga kentui pi baro banthiet la kumno ka wei ka mar khadi ha ka artarik urisau. Ong da ka jings ngo sarong kane ka dei ka Swadeshi. Pilaru banpen sapriang ha ki rensan social media da ka batho #vocal for local. Paralog kumjo kum ka khadi ni sakhiru iki jingkala ki bakrau ha ka kam thanjan bat ka kam snajing snada kikti menta ki don bon ki noksa ha ka rijongi ki bapni kumno ba ka jing peneso ik riti dostor bat ka jing penwandor themai kala bonwan ra ya ki jing mi ki bapla ka wei kum kini ki noksa ka dei ka Yash Naturals ka badan ha Tamil Nadu hangne u Ashok Jagdishan bat uprem Selvaraj kila ino aki kam corporate jongki ban sedang ya kam gabathamai. Kila shnai ki jingsiang yoga na ki plang bat ki ksai na ki diengkat. Kila ai rong ya ki jan na ki rong kan bat. Bat kila ai jinghikai bat ai kam ya ki arspa atli ki longgiang. U Ashish Satyavrat Sahu na Jharkhand lengba ka Johar Gram Brand. Ulawan ra ka jing thanjan jingi riulum bat ki riam tenrai syaka perthai. Daga jing persang jong u ki brio na ki wei pat kiri menta kila nang tip bha ya ka lariti jong ka Jharkhand. Ka Switi Kumari na ka distrik Madhubani ha Bihar kala sedang ru ikene ki jing thumu ka bakala khot ka Sankalp Creation. Kala pen kelador ka rukom airong Mithila syakalat kamai jakpo jong ki kenthai. Menta palat sans pangot ki kenthai nong kendong ki don benta bat ki don ru kalenti banla banshania haladia. Kini ki khanas pang ke jingjob ki hikai yangi bagi riti dostor jongi ki dan ki lat ki lenti ki babun ban ka mai jakpo. Lada ke jingthmu kalong ka bakhlan ka jingjob kamla ban jingai nangi. Para riba iet tang hadian kendiat sngi ngin sarakhe ya ka Vijaya Dashami. Menta kesnam ka Vijaya Dashami kalong ka bakong san khamtam na gabenta ka wei pat kadaw. Kadai ke jingdap shispa snam jong ka jingseng ya ka Rashtriya Swayam Sevak Sang RSS. Ka jinglet ka ba shispa snam kum kane kamlong tang ka ba phla bat ka ba klem pat juja menu-menuru. Mereka longru ka ba ai mensiam shibun. Shispa snam menchua habala seng ya ka RSS. Ka rijongi kala syate amrau do ki spa snam. Kini ki spa snam jong ka jingsha pendam kila penmong ya ka jing buram bat ka jing shania jongi halade. Wat ka jat benreo ka berim tam ha ka perthai kala kendo e ka jing e jong ka jing long kerpang.
Bat ki brio jong kari kila sedang ban ngop hagi jing sngo baki long ki bapo. Namar kata rengkat bagi jinglat luot ha kasan hima sima. Kalau long ke bakong san kumjo baka ri kan lat na ke jinglong merau ha ke jingmut jing perkat. Ha ke ni ke jinglong u Dr. Hedgewar u badan buram ula sedang ban perkat sani bhai kini kimat. Bat ban shim ya kini ke kam ke bakrau ha ke sngi bakmen jangka Vijaya Dashami ha ke snem syajar kandai spa arpusan ula seng ya ke Rashtriya Swayam Sevak Sang. Hadian ke jingklat no jong Dr. Hedgewar u guruji u badan buram ula peniat cakmat ekane ke yajna ke bakrau jong ke jingshakri ya kari. U guruji u juang Rashtriya Swaha idam Rashtriya idam na mama. Kabamud kane kamdai ke jonga kadai ke jong kejat benriu. Kane ke penslur ringi ban kieu halor ki jingmento shimet bat ban IT ala dia ha ke jingshakri ya kejat benriu. Kani ke nongrem balam lenti jong guruji Golwalkar. Kala peni ya ki milian ki Swayam Sevak ya ke lenti jong ke jinglan lade bat ke jing syakri. Ke mensim IT ke jing syakri bat ke jing penbet renti kalong ke bor bersisha jong ke RSS. Shispa senam ke RSS ke letrai klem syong tat ha ke jing syakri ya ke jat benriu. Dai na kata kadau manla ke por baja kanu-kanu ke jing syak penjular hagi bor ke Maryang ha kanu-kanu ke jaka hakari. Ki nong tray RSS Swayam Sevak ki julong na pedeng ki benengkong ban poi ki jaka ki basya akta. Haman la ke jingle ba ke jing persang jong kini ki milian ngot ki nong tray mon ngobha. Ke nong rem jong ka jat benriu nengkong kadang sa ke nong rem ka bakong santam. Nga ai kublay bat kit bok kit ruyang ya iwei pe iwei Swayam Sevak ba IT yela de ha kene ka yajna bakrau jong ka jing syakri ya kari. Para riba iet hau benai banwan, haka nyau tarik urisau. Ngin rake ya ka Maharshi Valmiki Jayanti. Baro ngitip ika nong rem ke bejeliau kaba u Maharshi Valmiki ulai ka lariti ke India. Dai u Maharshi Valmiki ubalapan itu hangi hado kata-kata ke jing itu khana syapang ke jingwan long briau u Lord Ram. Ulai ke briau ke jing tho bapala haka dur jongka Ramayana. Paralog ka jingkta ka badang yaine jongka Ramayana kawan ni jingmut bat ki nongrem balawan ra do Lord Ram. U Lord Ram ula pediang sngoba ya baro da ka jing syakri ka jing sngo tho jingmut bat ka jing snolem. Dai na kata kadau ha ka Ramayana jong u Maharshi Valmiki ka jing tho khana syapang u Ram kalong ka bapura tang da ka mata syabari bat u Nishad Raj. Kumjoru ko paralog. Habalate ya ka Ram Temple ha Ayodhya. Latairu ki temple na gabenta u Nishad Raj bat u Maharshi Valmiki rengkat bat ki. Ngakentu yepi manla kapor ba pilet cha Ayodhya ban ai buram yau Ram lala. Da penti kena ban jengo ye ki temple jong Maharshi Valmiki bat Nishad Raj. Para riba iet kabakerpang tam syapang kabut tau kathok katar bat kalariti kalong bakim syakang ha unu-unu puat usam. Ka jing iu bi jungki ka yat lang ba ki puat baro bat ka kata ka do no jungki beriau haman lagi jaka. Dangshen kawai ka Cultural Institute ha Paris ka bekerteng ka Sauntak Mandapa keladap San Posnem. Kani ka jaka kala no senyang Shibun ban penpau nam ya ka jingshat ke India. Laseng ya ka da ka Milena Salvini ya ka balapen ku buram da ka Padmashri katuk anesnem menchua. Ngai kublay ya baro ki bedai bat ka Sauntak Mandapa bat ngakit bokit ruyang yaki bakin job ki kam ki jam jengki haki por banwan. Paralog mentang ngan pentem arteli ki audio clip ki balengkot naga benta jengki. Sngoba snapba. Dayalu sitakin sitana miniha kaurundo masa bande miniha gana sondine nenu vedo binda kudu situve dayalu sitakin sitana miniha kaurundo masa bande miniha gana sondine. Mentas ngobhas ngap ya ka audio clip ka baar. மனிதன் மனிதனுக்காயில்லையே
மற்றதுதான் இங்கு கவலைப்படும் கருணையுள்ளத்தில் பரவிடவே அன்பு செய்வாய் நீ என் தோழா மனிதன் மனிதனுக்காயில்லையே மற்றதுதான் இங்கு கவலைப்படும் கருணையுள்ளத்தில் பரவிடவே Paralog kaniko audio kaniko sakhi bakumno ki jingruai jong Bhupen Hazarika ki penyaso ikiri baper hakaleng ke perthai. Haga jing shisha ka jing sedang ka badai banero shibuan kalaja ha Sri Lanka. Haga bai ka jingruai badan buram jong Bhupen da manuhe manuhar babe la penkala shakaktien sinhala bat Tamil da ki nongruai ka Sri Lanka. Ngashupen sawai ka audio jong ki na benta jong pi. Kandiat sengi menchua ngalayo ka kabu banlet syaka jing rakhe dap shis pa asnem ka sengi kha jong u ha Asam. Kalalong shisha ka jingja ka bassa kan mau shibun. Paralog kadba ka Asam kadang rakhe ka jing dap shis pa asnem ya ka jing kha jong Bhupen Hazarika. Kala sakhiru ya ka khlemat ka basngosi ha ki kandiat sengi balalet. Ka jing khlat shiteng por jong Zubin Garg kala penlongi ki breo ban sngosi. U Zubin Garg udai unang ruai bapau nam ubalabo yala ke jong ka dak hakelengkari. Uladan ke jingedai ke bajan bat kalariti jong ka Asam. U Zubin Garg unsa ah ke jing kan mau jongi bat ke sur jing ruai jong u kandang beteng ban pensyo obiet yaki pateng banwan. Zubin Garg asil ahomar Hamas kritir ujal ratno. Janotar hridayo teyo hide jiai thakibo. Kani kamod, u Zubin ukuhinur umau kordor bateng shantam jong kalariti ka Asam. Wala umdon syuk bangi, hendrai unyai sa junam hagi dono jongi. Paralog, kandiat sengi mensyua ka ri jongi kala dono yau krau perkat bat u reustat, u SL Bhairappa. Ngaladon ki jinge kendo shimet bat u Bhairappa, bat hakikat to kani ki khap, ngiladon ki jinge kren ki bajileo halor ki mat baper. Ki jing tho jong u ki nyai beteng ban yalam ya ki jing mot jing perkhat jong ki samla. Bon na ki jing tho jong u hagaktian Kanada ki deiru ki belapan kalash ki wei ki ktian. Ulahi kaya ngi ki jing dan kam ban sngau sarong ya la tenrai bat kalariti. Nga ai buram na do ka do not ya u SL Bhairappa ban nga kentu ki samla ban pulie ya ki jing tho jong u. Para ri ba iet hagi sngi banwan ka wei ka tamasa bat jing rakhe kan bot ya ka wei pat. Haman la kata masa ngipelek jingmut haga jinglet jing thiet bat haga ne ka kenti ka tamasa GST savings ru kadang ya chakmat. Paralog daga ba syeme ka rai ka basok pila ban penlong ya ki tamasa jong pi ki bakham kerpang syo. Ladangi rai ba haga ne ka kenti ngin rakhe ki tamasa daga ba penan kam tang ya ki marten rai. Pensi I ba ka jingkemen ba jing itenat jong ki jing rakhe jongi kanang bonsha. Penlong ya kajing pen pauna mela kajong kajing perta jong pi. Kut jing mut banang ni syakmat ngin thiet tang ya kabalashna he India. Ngin ra shalayeng tang ya kabala penmi daki parari. Bat ngin penan kam tang ya ki mar ki bapen pau ya kajing trishitam joginong shongshnong kari India. Habangile ekane ngimdei tang ban thiet ya kamar. Nrengi wanra kajing kermen ya kawai kalongyeng. Ngiburam ya kajing trishitam joginong trei digikti. Ban ngi ai ki thap niang ye ki jing ang not jo nong seng kam seng jam badang samla. Paralog hagi porla ekmen. Baro ngi pen ngam yala dia haga bapen khoj iki yeng ki sem jongi. Hendrai ki jing khoj kam dei ban sakot tang hapo ki sau kun ro jong ki yeng jongi. Kede ban long ki jingkit klia jongi ban pen khoj ki surok ki dong ki yo ki hat bat ki shnong ki thau ru kumjo. Paralog kani gapor baro kawai gapor jong ke jing rakhe na benta jongi. Bat ka Diwali ha kawai garukom ka kalalong ka jing rakhe ka bakrau. Nga ai ku blai kerpang ye pi baro na benta ka Diwali ka bansawan. Ha gajo kapor ngan penken mau biang bangi de banlong ki bala ban shania halade. Bat da ka ba penlong ya ka jat ban rio jongi ka bala ban shania halade ngila ban kiyo shaprang. Bat ka lenti syakmat ka syong lengba ka Swadeshi. Paralog kato ngila poish ke bakut jongan ke benta jong ke man kibat. Hau benai banwan ngan se kendo biang bat pi daki khana bagi jing ai mensiem ki bathamai.
Haduk kata kapor, ka jingkur ku kerdok jongai pi baro. Kublai shibun.